Ka Joint Action Committee ka Bradon lang nado ka FKGGP Jantia Zone KSU Namdong Unit bar ka kinhun jig nongelam shnong hapo ka Namdong area menta ka si ka kharwai trik lober arja arpway hapo ka jinglam khamaru MDC ka thanyu madawan lingdo umba Damien War Chief Organizing Secretary ka FKGGP usamla Juhi Taryang General Secretary KSU Namdong ki wahe chnong kani ka than kilalet bani kandu yu Doctor in Charge jong ka Namdong PHC ban tibi ki daw jong ka jingtako trekam kani ka PHC hakini ki sngi Hakani ka jekandu Doctor in Charge kani ka PHC ulay thu baumla ashu barai ka jing shakri ki pait ba namar ka jituna ki staff nurse barha ka ju ka po budan tang marway kamu MBBS doctor barha ka shite yodan ki sngi bu haban lek meeting na ka banta ki kam ka PHC barkani ka khata ki pait ba khamtam ka jingsha transfer jing ki nurse ki batrai hakani ka PHC barkham da thungpat da ki wei hadin mengila yo ka jing ut jingnam na ki pait ba ki ba wan don kam ki bon simdawai na kani ka PC kilap shibun ki jingduna ki jingbomdon jong kita ki jingbombiang jong ki doktor jong ki nos hagani ka PC kumta mata ka sni na kaliang jong ni ki arseng bat rangkat bat ki sunjuk jong ki rangba chnong nilawan ban kendu ya u in charge jong kani ka PC u doktor suchang hagbedai bat kani ka jingtrot jong ki jingtrekam mi kani ka PC hag jingkendu jong i bat u na kaliang jong u la yetho ba ka jingtrot jong kani ka jingtrekam jong kani PC namar ba ka jingbombiang jong ki manpower kemut ba jingbomdon jong ki nos le ki staff nos ki bobiang namar kumba kini por bradem ki nos ki don sangut henry ki don armut ki bala lek pentwit de bala lek ban pulih henry menta ki sa salangut bat ka basusi susu nagaliang jong ki nong song snong skene ka than kum kinong yelam ka ba ngitib bat ngi ba kini ki sni halor baki kini ke armut kila lek ban pulih ban tibit lade bat menta ki don stang langut bat basusi su skawai kawai na kani ka nos ka ba dai ru ka trasnong na kani ka jaka kalayo ban transfer suwe ka kani basusi thang yang ikum ginong yelam bat kini ginong songnong jong kani ka than meni nila penpa ru hakmat u doktor ya kani ka jingle jong ka health department namar kani ka nos ka badon ni badai ru ka trasnong nang ni kadai ko wena ka nos ko ba kitkhia bat ka badon ni kata kit khli na benta kini ki pat jongi hak pok kani ka PC bat ka yarap gayo ngiriyo ro gajing yarap sibun lang ba kani ka nos henrai halor bangila duna chwa ki staff nos kani ka PC nalor bangi sai don menchwa sangut henrai minta ki don langut bat menta kan san kila yo ka order ba kani ka wei ka staff nos ro ka bandek transfer bat kani ka bu gijing ya kani ka than jongi ka bu gijing ya ki nongpang namar kumnu kat ke PC ke badon ya ka area ke bahe bat badon ru hadu live hajar tam kinong song snong hakani ka than bahab hakani ka po ni ka PC kin don tang armut kinos ki ban pe ya kani ka PC kumta ngi na kaliang jong ngi kum kinong yelam bat nangkat ba kirang ba snong ngi pen pa bujing susi bat ngi pen pa ru ka jing penram jur ya kibor ki ba penia ya ka health department ba hajing sisa ha ki transfer ya kinu ki nos ni kinu nong tray ke badan hang ni kide ban ra bujuli de kiwe khnang ba kanom don ke jingko hagani ka PC henrai kalong pen ban kum ka baki penjen kinwan ra susu de jingjar ya kani ka than ke jongi kana kaliang jong ni dawa mardor na kaliang jong ka sarkar ban kaliang jong ka health department ru bakide ban penek ban pensa ya kani ka nos ke bala don lepang ni nang bakan bangin wan ra ke jing sup ya ka jing sup ni wan ra susu ya kata ka jing yai baik ke ni ka PC hagani ka singi ka JAC ka lashim ya ka senjam ka baningkong banlet pensngosh ki bor ke bedek mi ka koi ka khia halor kani ba kilo ang balada kim snga bi kini ki jing e upai ba jong kani ka than kamban se ban shim de ki we par ki senjam na ka banta bandawa e ka hok upai ba hagjo ko por ki we par ki sta ki pos pok ni PC jongi kila sa thali menta hagbe dai bat ki grade 4 hagbe dai bat ki staff nurse kila sa thali hedok menta hagjo ko por kani ke area jongi kelong bajnga hedok kata bangin poi sa jawai ni sa umulam khamdon ki jaga sumar khambiang ndrei nimdon wat tangga ambulan ro biang kani ka PC jongi kumtang ibu kani jing dawa ga tanat jong ko khia bagan penbiang ini jing don kam jongi bar kjo ko por ngi le sim mi karai menta ka sngi pan bo i jing dawa po istiawan pen urlang ini jing don kam jongi PC pala da kani ka
tena jong ko ikhya kamla ban penbiang gini ngin simpat da we gilenti ban da wai gini ka hok nang ti jong i pai ba jong ni ka area